Surok Yat Kali Bashipor. Kinong Shnong kibahap hapo ka Hima Sohra kilay kendo ya Chief Executive Member ka KHASI Hills Autonomous District Council uba Pynsangeh sing sim nen kasngi ban Jingpynkylla ya ka Majai kabahap hapo ka Hima Sohra syakaraj. Hakatiga jingalang bat UCEM kinong Shnong jong ka Sohra CMship kila Dawa na ka KHADC ban Pynsangeh no ya ka Jingithuh haka arpusaw turik ujeliw ban Penbet ya ka Majai kum karaj. Hakaway pat kaliang UCEM ka KHADC ulapen pau hakilat patay kubor bayakan dia ka benta on sa kmi benia da ka council hadien baka dorbar jong ka KHADC ka ban salong mentau benai. Ngilawan ban ada ka Jingithuh ya i CM bagi dawaru ba ide men no mardor ya kanika notification ya karai men pendam no ya ni ka kenting rai ngapo ka Shnong Majai nakaliang jungi ke ikabungi keran mene kalong ba panpor naki ailat dingiru banang exercise syu ke ikababahatam kabangin le habide kanika jing dawa ka jungki te ho kamdei ka basuk bakiwan mene ban aikot mentah-mentah hingan syu rai dakumne dakumtai lene ban rai ban weng no lene ban penne kata kamdei ka ba sup ba mentah-mentah ring la panpor iki ngiru mentah dang penkre seka session jong council jadi saya hadir ke session nila ban ya penbaik di habide penika jing kwa ka jungki kum ki khol ki haja O President ka East KHASI Hills Taxi